Ki para pengej biij baro ngimla klem da aingu yo Blei na kamenta kani ka tayo baro istayo ka Blei ulay alam ula don ringkat bat ngi ki kam ki jam ki jing trei ki jing ta ki jongi bat hoj hakani ka por ling ba kani ka online worship service ngin yo pat ban syakri yo ngin yo pat ban mani yo ban namar kata ngap pdiang sngewbha Iaphi ki para pengej biij baro bat ngam artatin ru Blei un isnai ban don ringkat bat ngi ban Kyrkhu yangi lingba jong kani ka jing syakri ka jongi lingba kani ka online worship service ki para pengej namar kata sajisin ngakot sngewbha Iaphi ali ngin ya syakri lang yo Blei da ka mensim jong ka jing trang bat da ka mensim ka ba ngej kem Blei un isnai ban panmat hangi ka bor ka jing don ringkat ka jong bat hakani ka por nga pdiang sngewbha ru ya I pastor Reverend S.A. Khongsdam syakri jong Blei uban sa shim ya ka benta ban sam ya ka ktin ka jong Blei hapdeng jongi hakani ka jing syakri ngim artatin Blei un pendon kam ya I Blei un don ringkat bat I kam tam bat ka kubor ka ba ma I in sawan lam hapdeng jongi ti hakani ka por sya bangin ya chkmat tungin ya pendam lang haki jing twai Blei buk pa jingi bahab neng kumne ko try sa sisin ngiwan bandam ki slak jan ki ba khut ki ba kentang ki jome ban aingu ime ko try na ka banta ki jing Kyrkhu ki ba kerhai ki ba melathe aga jing im ki jungi hakani ko por ko try nga IT le de ban nga IT ya kinong ya shimenta baro hakani ka jing syakri isna ya ka ban penon kam yangi tangkum ki tendong jing pensawa ban ho ko try baling ba jong ni ka jing syakri ngin yo mat ya ka jing Kyrkhu ko jome namar katangi duai bu mensim u jome unyalam yangi nadu ka basdang bat hadu ka bangin penuai no ya kini kejing syakri angin sngau ya ka bor kajing don kat ka jome kan rat obha sa sin shimti yangi kumni kumngi long map igi pop kilat baro ki mesham ha kajing im kajungi dama kini ngipan bingi dem ha kateng tribe unong pan im jungi Jesus Christ amen ngin ya beteng ya kajing syakri kajungi da ka bangin ya ruai lang ya kajing ruai ka bashispa sau pusau kajing ruai ka bashispa sau pusau ashnong bakut haseyon basyong usim jingsuk ngasngau ban yap shisendon ban I baphaladuk latwa ka temple Blei ki khardop kumju hi ki gentle Kyrkhu yu Blei bat yangi tuken mau yu misaya hakanan ri blaim blasha ka ben ka shipa lapha banyo penim ya bapa penchitom haba ya pawat wan pai tu ngej aseyon balai pan bak lalat nginyerwai baro kini ki dekat ka jingruai ka bashispa sau pho sau Ashnong bakun haseyon basyong usim jingsung ngasngau ban yap shisendon ban iba paladung latwa ka temple Blei ki kerdop kumjuhi ki gentle ki yaro ki ya Blei bat yangim tuken mau yu Messiah hakanan riblaim lasha ka ben ka shipa ya paban yo pen ya bapa pen shitam haba ya pa wan pai tu ngej aseyon balai pan baklala hakani ka por ngin syak skor ya ka jing pulin na ka ktin ka jong Blei bat ngin sayo ru ban bu ha ka jing dwai ka jing puli hakani ka por ka dai na ka shiti ka beningkong shaki Nongkren kalenong ka balai bat ka dekhot ka bakhandai bat ki dekhot ki bashapo ka shiti ka beningkong shaki Nongkren kalenong ka balai ka dekhot ka bakhandai ter ki kentien ki ba ongkum ni
Namar ngialong kibaya terelem bat ublei. Pialong kalingka ublei bat kajingtei ublei. Kat bakum kajing ai ublei ya kabala ai hanga. Kum urang ba nongtei ubastat ngalaseng ya ka nongrim. Ti uwei pat utei nalor. Henrei tu uwei po uwei unda sumar kumno utei nalor. Namar omdon bala banseng. Daka wei pat ka nongrim nalor kata kaba lala seng kabalong uji sukris ken. Ublei un Kyrkhu ya ka jing puli na ka ktien ka jong ublei. Tu ngen ye duai. Kuk pa jingi ubahab neng kum ni ko try sai sin yon mandam ki slak zat ki bakut ki bakentang ki jom ya try. Ngidan ka daw ka bakrawan ai ngu yeme namar bamlalong ringkat bat ngi lingba jong kani ka tayo baro ishtayo. Meladon ringkat bat ngi ki kam ki jam ki jing tray ki jing ta ki jongi. Mela Kyrkhu ya ka yat ka yeng ka jongi mela Kyrkhu ya ki kam ki kti ki jongi. Ban ngi ai ngu ru yeme ha kani ka por. Bangi yo shipor ko try banya selok na kaktiin ka jome ban syakri yeme ban mani yeme bat ban pendon buram yeme try ju subi ngi aingu yeme nak kabenta kini ki kor ki bor ki bamela penyo hangi ki balong ki lat ki ba plilat plilenti nak kabenta jong ki para benget ki jongi ki bamla banwan ki yeng ki bakut ki bakentang ka jome namar ki jing pang ki jing sitam bat ki we pat ki jing syam ki jing kendu ki ba ki de ban mat Hendrai ko try ji subi lingba ki ni ki kor ki bor ngiyok lat ya ka ban ya syakri lang ya me ko try ji subi bat ngadwai baling ba jong kani ka online worship service kan dalong ka jing Kyrkhu na ka benta jong ki para benget be ki jongi ki badon hot halagi jong ki yeng ki sem ki badon ki we pat ki jaka na jingai na la ka jong ka jela ka jongi ngadwai ba menda isnai ya ka ban Kyrkhu ya ki hangno ha bakidon habang ya shimben talang ban syakri ya me ngitip ablei ba medon ringkat bat ngi hang tang ngitip melong ublei badap ya ki jaka baro medon bat ngi hagi por baro bat ngi dwaya ablei ya ka jing Kyrkhu ka jome namar kata lingba jong ka ni ka por jong ka jing syakri ka jongi ai banginda mat si syai ka bor ka jing don ringkat ka jong me ko try ha ko try ji subit na lagi jong ki benta jong ka jing im ka bamangi ngiwan kum ki beriu ngidon lagi jong ki jing angnut ki jing kmi lenti hoi ko try ji subit ya ka bai dei bat ka jing im mensim ka jongi ngidon lagi jong ki jing trang ki bamangi ngi angnut ko try ya ki banga ngadwai ko try ji subit menis ya ka ban pendai ya kini ki jing angnut ki jong ki para benget ki jongi ki jing trang ki jing sliang ki badon ki dot nut bat ki mensim ki jong ki banga nget ko try ji subit menis ya ka ban kmi kerpang ya ki hangno baki don ko try ji subit hoi ki jingkit ki bakia ki baki ki de ban kit haga jing em ka jongki ngatip melong ublai ubat tip ubai yo i bat ubai itu ya ki da ka kerteng try ji subit namar kata hangno haba maki kindon ai kin mat ya ka jing Kyrkhu ka jome kin mat ya ka bor ka bapla ka jome man yarap ya ki ko try bagin mat ya ka jing pengen ka jome ya ka jing ya lenti jongki hang nias la perthei man ngadwai ko try bamenda isna ka ban Kyrkhu lang yangi iwei ko try ji subit kan mau na ka bentam ki para benget beit ki jongi ki badan hapeng ki jing pang ki jing sitam ki badon ha ki jaka ai jing sumar hangno habaki ki don ko try ngi dwai ya ka jing pen kya ka jome ko try ngi dwai ya ka bor ka jome ko try ba men kershan ya ki ha ki jing pang ki jing sitam baki ki don bat long ka mon ka jome kin yo pat atrai ya ka met ka bakot ka bakia try ji subit namar kata ngi dwai ba menum eno ya ki ko try ji subit bat hawat ha ka ni ka poru habang ya seng ka kerteng ka jome ngi da dwai ya blei usyakri u jome ubamela penkre na ka benta jong kani ka por ban sa me ka tin ka jome try ji subit pen sumpen sle u da ka bor men sim u jome to ai baki kentin barok ki ban mi not aka sentur ka jong u kin long ki kentin ki ba me ko try me ko ban pen sngo me ko ban kren hap deng jongi i wei ko try ji subit kanang bakin long ki kentin ki ban nang yai te ya ka jing im ka jongi ya ka jing ya lenti ka jongi bat kham tam ya ka jing syakri ka jongi ya ka kerteng ka jome bangin nang la ban long ki syakri ki baya shim benta na ka ban penyar ya ka kam ka jome ko tras la jong kani ka berthei isne ka men pen ko bor namar kata yang ikum ki khun ki jome ha ka bangin nang la ban yo ya ka bor ka pla ka jome ko trai bangin nang la ban IT lagi jong ki jing im ki jongi bat kham tam rung inang la ban IT lagi jong ki jing im ki jongi ban syakri ya me ko
ko try kat bame nang ibet ban pensa ingi hasla jo kani kepertai hang no bame bu ingi ngin long ki bamentoi na ka mentaka kam ke jo me ko try ngin long ki saki ki jo me ngin long ki atyar ki jo me ko try jisu bi try sa isin Kyrkhu la ka jong ka balang ka jo me ko try donang yai kan ma ka balang ka jong me hang ni menang yai kershan ingi ko try ngin nang yo bor ban yai syakri me hagi por baro jong ka jing im ka jongi try jisu bi wanum ino ingi sa isin pan nge bu ti ban nge IT ya ka por jong kajing syakri baro aki sang ti blon bor ke jomitus ngo ingi batuma bagi ningi pan ngidam karteng tribe Nongpynim jing Jesus Christ. Amen. Ki para bengej biit baro hakan ka por pan ngin poi syakawe pat ka benta bat kata kalong bangin yo ngo ya ka jing ruai ka bakerpang hakaba nwan lam syangi da iwan rap dami ding do bat iban rap dami ding do ni aingu yo Blei na kamta jung kini baro arngut bat ngam artien bo Blei udon ya ka khubor lingba ka jing ruai jong ki ngan khot ya ki bakinwan ban ai ya ka jing ruai ka jong ki bat ngan ong lupa hadin jong kani ka jing ruai kumbang ala ong na ka basdang bangin yo sngo ya ka jingkren na i pastor Reverend SA Khongsdam ngan sakhot ya i bain ai ya ka khubor ka jong i habdeng jong i bat sai sin ngi ngimla klem da aingu yo Blei na kamtai pastor bat ngam artien Blei unis na iban Kyrkhu yang ngiling ba ka khubor ka bamai idon ban ai habdeng jongi. Sharp and can you Jingum kaka maskon tu Alin dapat sos kam tengayo Nilong Blei alor baro Baba baro jingker men ladu Iban ki jingga jingker Pasnos kan tengayo Minong Blei alor baro Iban saja om labanan Hamishanya berikan dong Yang akan nonton kajing yaro Minong Blei alor baro saja om labanan Hamishanya berikan dong Yang akan nonton kajing yaro Minum Blei alor baro Milong Blei Kyrkhu Mi bayainya milong baba Kumba milong baro syurta Kikam jong bikin tila burang Basan saru shijulang Yaiban saja om labana Hamishanya berikan dong Yang akan nonton kajing yaro
I pastor ibe lambat penya ikanika jiaseng online service kanika janmit I pastor dingdo I bolong pastor rangba pastor in charge jong kebalang ki teman besan ki bolong ki nong syarai jong kebalang ki dekot komiti jong kebalang ba pi baro ki parbanget ba ki ba page ba ki ba syak score ka ketien ka jong Blei lengba kanika YouTube channel jong kebalang ai ku Blei pi baro ka kerteng ka jong utrai Nongpynim nong sius pa jongi u Jesus Christ ningkong ngai ngo yo Blei bola penla yang bangan yeng hagani ka por hapadeng jong pilang baro ban bet yo sembai jong ka ketien ka jong u hapadeng jong hagani ka por ka menta ngai ku Blei ruya ka program committee jong ka balang ka bala ide ban benchet hangai hagani ka program hagani ka janmit bat ban ya don bentaru bat pi Shipor Bad L'U Nongpynim bat ngait scam ba Blei udon la ka jong ka kubor lengba u syakri baret ujang u ya bola ibet ban pdiang hagani ka janmit ka menta syab ngin ya chaprang ban syak skor ayu Blei dan man keren na ka jong ilang ngin ya pai syu Blei ka jing duai ya ngo ya me atroi Blei ku pa jong u bah beneng namar kani ka por ka ba kordor ka ma penyo na kam da jong ikum ki bangai bangin yo ban syakri ya me ban mane bat khamtam ru ban sngap ban syak skor ya ka jing shisha na ka ktien ka jome ka ban long ka jing hikai na kam da jong ikum ki bangai khamtam ha bangi em ha kini ki sngi ki ba Kyrkhu trai na kam da jong baro ki ba sngap ba syak skor ya ka ktien ka jome pentli ki donot ki jing mot ki jing perkhat jong I Shipor ba ka ktien jome kan yo jaka ha ka jing em ka jong iwei pi iwei bat bangin nang ban em da ka ktien jome ha ka jing em jongi ka ba man la ka sngi Kyrkhu yu syakri baret yu pemela penyeng hagani ke janmit hagani ke jaka ke bakentang terang da duai min isnen pen kentang ya u penjanai ke jing pen krek ke baret ke jang u kan ko pa baka kubor ke bangya sngoh hagani ke janmit kan long ke jing Kyrkhu na kam da jang ilang baro ha ka kerteng ke jang u Jesus Christ ngi duai amen kadon ke wei ka jing ye thuk khana ka ong kum ne hadin ke jing yap bat ke jing mi pat ke jang trai Jesus Christ ula kiu syabeneng bat ula kendo yu angel rangba u Gabriel bat u Gabriel u angel rangba ula keli u Jisu uang trai mela pendap lut ya ka mission ke jong me u trai Jesus Christ uang ka kam ke jing penem ngala pendap te henry ke jing penem ya ke mensim kadang don ha ka jing trai bat ngala syania ya ke akam haki khat arngut ki senran ke jonga u Gabriel ula keli hatu kila ban pendap ya kata kakam u Jesus Christ uang kinla namar ngala pen kreru yaki nong yarap ban yarap lem yaki dagani ka jingi thuk khana nginya phai bat nga shiga ktien ka jong Blei lingkot ya ka bangala pensyong nong rem ya ka jingi slok na ka ktien ka jong Blei ya ka bangila ban shem na ka shithi ka baning kong apostol Paul syaki Nongkren kalan nong ka balai dikot ka ba shipau dikot ka ba khandai Kasithi ka baning kong apostol Paul si Nongkren kalenong ka balai dekot ka bakandai bat ka ktien jong Blei ka ong namar ngilong ki bia trailem bat u Blei pialong ka lingkha u Blei bat ka jingtei u Blei namar ngilong ki bia trailem bat u Blei pialong ka lingkha u Blei bat ka jingtei u Blei ki par bangit ba ila pin puli ya ka testament ka bathamai lapin puli na baro ki shithi ki gospel ki kitab kabangi shem hagani ka testament ka bathamai penam shem ya ka weiru ya ka balatho bat ka bakran kambnya syapang ka Christian ministry lani syapang ka ministry ka baidei bat ka jingem jingat Kristan lat na kini ki arteli ki shithi ki bo apostol Paul ulatho sya ki para mangai ki badon ha ka balang ha korin bat kadau ba uni apostol Paul u syakri jang Blei u tho bat uda yai ban uda yai kren na ka por syapang ka Christian ministry kerpang hagani ka balang ha korin kadau kalong na mar ki don shibun ki parabangai lani ki don shibun ki dekot ka balang ha korin ki ba kren persya ki ba penpau ka jing sngo artatien jang ki ya u Paul u syakri jang Blei u apostol Paul teka jing sngo kiaman sim ula persyang bantho ya kisithi kabaning kong bat ka baar si Nongkren pi kini Nongkren ki longkum ki Greek
Nongkren ki longkum ki bri ki ba kham sngo tnat ya ki brio ki ba start ki ba shampang ki ba nangban kren lani ya kita ki boong ha ka tien pareng ki eloquent orator ki kham sngo tnat ki ba kum kita ki brio but dei na marta ka daw kami ka jing ya pher jing mut kami ka jing sngo ya pher jing mut ha pedeng ki para banget ki ba don ha ka ni ka balang ha korin don ki boong ngang re jong upol don pada ki boong ngang ade jong Apolos. Apostol Paul deka jing sngo diaw. Deka jing sngo kit kle. Deka jing sngo kiaman siem upen syai ki para banget ka balang ha korin. Lalu puli ki benta ki bakham syakmat. Udah batai syai syapang ka jing yadai ka jong kini ki arngut kata jong Apostol Paul bat u Apolos. Bat nang tau da pensyairu syapang ka jing yadai ka jong ki bat u Jesus Christ. Bat ban kam pensyai u Paul u tho da ka beringdor ya ka balang ka balong kum ka lingkha ka jong u Blei. Baru ong ru kum ni pi long ki lingkha. Ki jing tei ki jong u Blei. Bat mangi ki balong ki lingkha ka jong u Blei ka kamram ka jongi ka bangingi de ban lek ka long bangin san. Ngin san bat ban seiso. Namar habangi san, habangi seiso, ngi pen kemen, ngi pen dan burom ru ya utrai jang ka briso. Te henrei, lada pisu im ban ya shrut kumne ban ya nya iwai pat ban shuya pen mi ikni ke jing ya per jing mut parama pi. Kawan ra ya ke jing lek rain. Kawan ra ya ke jing penjak burom ya u Jesus Christ ba utrai, ubalong utrai jong ke briso. Bat upol u daban syuru de ke baong ngabet mangai u sembai. Katau kalau namar ba pi u apostol Paul udai mau ban ningkong balawan lam ya ke gospel ha ka ni ka snong ha korin. Dei namar ta kadau ong ngabet sembai manga. Nang ta u apostol u ai Namar u Apolos uwan hadin ban pet ban kmi ya ke balang ha korin. Hadin ba Apostol Paul lodep ban bet yu sembai jang gospel. Wan sa Apolos ban kmi ya ka balang hakoren. Dei namar ta Paul wang ngabet manga yu sembai. Baru Apolos wan ban ai Henry dei u Blei pat u ba penman ya kita ki sembai. Namar kata ngimlong ai lemda u Blei hi penman ya kita ki jingtung. Balar pin puli hakani ka khot ka ba khandai ko mangala puli man ne. Kawai ka kentien ka bu Apostol Paul upendan kam hang ne kalong ka kentien ka ba sngo tnat kalong ka kentien ka ba jeliu bha bat kata ka kentien kalong ki ba ya trailem lani kita ki baong ka tin nong wei ki co-workers lani shuong de ka kentien ki ba ya trailem shu sngo thu ya ka kentien shu sngo thu ya ka jingmut jongka Henry ngimla pat bang ngim sngo thu pat ya ka dor jong kini ki kentin ki baya trailem ban khot yangi ki brio kum ki baya trailem bat u Blei kalong katak lane kanam ka ba kordor hadu kata ka bangingi yo kanam ka ba don buram ba ka ba u Blei u ai hangi ki brio ki blong ki jing thau ki jangu mudur Lada piyok banyak terelang ringkat baru presiden jeng keri India. Lada piyok banyak terelang ringkat baru chief minister jeng ke jelah. Katno ke jeng sengau kemen. Katno ke jeng sengau sarong. Ya idan ki beri ki basyuyok banyak siang banyak syandur lang baru chief minister. Kida ya post haki social media. Kida sengau sarong. Katno tam ki para bangit bait. Habangi yok banlong ki baya trailem baru Blei u balong unong thau jonga ba jong pi kalong katak lani kalong kanam ka badon burom hadu kata bat kum ki bangai ngisngo sarong balakot yangi banlong kita ki baya trailem badu Blei nakam da ka kam ka jong Blei haka lingkha ka jong Blei ki para bangai bait u Paul hang ni ong bangilong ki baya trailem bat u Blei Kajing kali ka mga kuaban buah kani kapor kalong hatu u Blei udon kamo ya kita kinong yarap. Hatu u Blei udon kamo ya kita kinong yarap. Hatu udon kam yang nga bajapi bangin long ki baya trelang batu.
Hatu udan kamu yang apa japi banlong kinong pendap ya kata mission ke jong lada ya ka beneng baja kendau baja baru kijing tau kijing penlong ki badon hagan ka perthei u tau baru penlong daladi himarwai shimet ngas ngoti kenaru banong ba em don kam satya ya ka jingerap ka jonga bat ka jongpi don kam satya ya kita ki brio banlong ki baya trailhem batu te henry balei pat lada don kam balei pat lakhot yangi kita ki baya trailhem batu Blei balei lakhot yang apa japi kita ki baya trailhem batu Blei bangin kam ngau thu shai ngan ai da ka nuksa ki babon nangi le se ngi don ni ki khonret hieng asem lane ki para ki persa lane ki ksio ki badangret hatu pinsha nem tharaya ki bakin wan ban yarap ya pi ban pendep ki kam ki jang pi let's see pidang tho jing tho hatu pinsha nem yidi khon jang pi ti khonret bakin wan ban ya troilang bat pi ban pendep ya ka kam ka jang pi habawan ki khonret hapdeng ka kam ka bangingi trai ka bathikna hi kalong kinwan ban penkulmar kiwan ban nang penbon kam arsha lada saryeng kini kinang wan penjabo ya kayeng lada pen penbet ya kayeng kini kinang wan penpra ya kayeng nang kulmar arsha penban te henry namar bangi it ya ki komta ngi ailat ya ki bakin le tang bakin yo banya trailang bat ngi namar katahi kan pen sngau sarong yaki katahi kan pen kemen yaki katahi kan pen hun yaki bat ka ba kongsan kalong namar bangi it kum tangi ailat bakin ya troilang bat ngi bat habaya troilang habaya penlut lepor lang katai pat ya kata ka jia dai hapadeng jongi bat kita ki khon ki baret kum taru ki para bangai bait u Blei u penlong yangi ki baya trailem bat namar ba udan kami ka jingirap ka jongi henry namar ba u it yang apa japi namar ba u it yang apa japi kum ta u kwa yangi bangen long ki baya trailem bat haka kam ka jongu bar habang ya trailem bat u Blei habang ilong ki baya trailem bat u Blei ngidon ka jinga dai ka bajan ba lo jong Nongpynim jong u Jesus Christ habang ya traing ya senda bat u haki por baro ki keme ki department jong i la shani haki ban pej ban sumare ka per eden bala pen pule ka kitab Genesis pni i u Adam u ya kren bat u Blei pni u Noah u ya kren bat u Blei u Abraham u ya kren bat u Blei kinu ki breu ki ba penlut po ki ba ya trailem bat u Blei pinyu ka don ka communication ka don ka jingya kren ka jingya penlut por apa yang para maki u Moses udah lej selor lom ban penlut por bat u Blei ladang inya trailang bat no ka don kam ka dawa ingi bangin don ka jingya dai ka bajan ka don kam ka dawa ingi bangin ya don ka jingya penlut por banyak syong banyak perkat kumno ban tray ka kam kum taru u Blei u khot ingi bangin long ki biya trailam bat do namar bau iya jengi namar ukwa bahkan san ketika jingya dai hapadeng jong kita ki jing tau ke jong bat unong tau ukwa ingi bangin don ke jingya dai ka bajan hapadeng u Blei bat mangi ki brio dai namar tak ada ukhot jengi bangin long ki biya trailem bat u Blei lalingin pulih ke Bible ki don shibun ke mangalong ki biya trailem bat u Blei u Noah u Abraham u Moses u Joshua u Elijah u Daniel u Joseph bat ki babon ki waipat iki bengimlak banjer kerteng kini ki trailem bat u Blei na kebenta u Blei bat kum ki baya trailem bat u Blei ka ai ka bangyo i hang ne kalong kilalong ki sakhi ki ba mentoi ki jang u Blei kilalong ki sakhi ki ba mentoi ki jang u Blei na kebenta jang ki waipat ki bam pat tip yau ta u Blei ba ki syakri kum ta ki para bangai bait baro na preng jang pi ki ba pen ya kani ka khubor ki ba ngap ki ba shashkor kani ka tien jang u Blei beningkong ka bangidon kam ban tip kum ki biya trailem bat u Blei ngiru ngidon ya kata ka benta ka ba kraw ban pendep bat kata kalong ban penyok bentalem ya kata ka jing penim ka bangi ka ba manga ban ma pingliok pediang bangin penyok bentalem ya kata ka jing penim ka bangi liok pediang haki waipat
kibampat yo amat ya ka. Apostol Paul wong haka shiti ka baar shi Nongkren. Kelenong ka basan dekot ka baar po wong. Ngilong kinongkit tin sim. Na kabenta ukres. Ngilong kinongkit tin sim. Na kabenta ukres. We are the ambassador of Christ. Ong Apostol Paul syakri jago Blei. Kum kibetrelem baru Blei. La shani hanga barpi ya kani ka benta banlong ki ambassador ki nongraktin na ka mission ke jong Blei kani ka mission ke jong Blei ka ba ula shani hanga barpi bangin long ki nongkit tin sim ngaju perkat ban shani hangi ki brio ban beteng ban pendep ya kani ka kam kalong ka ba idok jingkermen kalong ka ba idok jingkermen henrai penban Blei ujiet yang apa je pi banyak trailem ya ka kam ke jong ujiet yang apa je pi banyak tray banyak don benta ha ka mission ke jong ujiet yang ban long ki nongkit tin sim lane kita ki nongrak tin kenang ba kita ki bompat yo pdiang ya ka jing penim kenang ba kita ki bompat yo sngau ya ka gospel ka jong Jesus Christ ken yo sngau na ki shintur ki jongi ken yo sngau na ka shintur ka jonga bar ka jong pi ken yo na ki kam ki bangi ngile man la ka sngi ken yo sngau na ki tin ki jongi ki bangi kren man la ka sngi angi pai shi ka tin jong Blei ga itu angi shapang samla Daniel Samla Daniel uway na ki syakri ki biya trailam baru Blei. Udon syakri no way. Udon hakari Babylon. Udon hakari ka bamdon batip syapang to Blei jeng ki Israel. Udon hakari Babylon kum umrau. Penban hangta uyay penlut por ban ya keren baru Blei laisin sisngi ong ka Bible. Berkatahi kelalong kabor ya ba unla ban yang scam ha pedeng gi jing ki ba umat. Daniel nomor ba ulasan ha gi jing long men sim. Ada kata ga jing pen melien je ban ya kren ba lo je nong tau. Ka penlong ya ba un san ha gi jing long men sim. Ban ha ba usan ha gi jing long men sim. Kum taru ka shlei bat ka pau bat ka tuit ru shaki wei. Kat hadu bala penlong ya usim Darius usim jeng kahima Babylon bantip syapang Blei jeng Daniel bat ba ong ru na ka shentur jeng ni ubriu ubam patip ya Blei ong ye kini kentin ki briu ken kenyo bat ken syep tieng hakmat Blei jeng Daniel ki briu ken kenyo bat ken syep tieng hakmat Blei jeng Daniel namar mau ulong Blei ubaim bat ubane jiunom ki para bangaj bain usamla Daniel kumuway ni ki be trailem bar Blei aga lingkha ka jong Blei une ulalong nongkit tin sim ubashirhem daki kam daki ktin ki ba ule kala penlong ye ki way pat ki bom pat tip ya Blei bakin itu ya Blei uba uni usamla usyakri Koki para bangit bayit hakani kapor hatu la da ki briu ken yit bat ken bishar ka jingem ka jongi ken bishar ki kam ki bangingi le man le kasngi la da ki briu ken bishar ki tien ka jongi ka jingkeli ka long hatu ki la ne ban yoi hatu ki la ne ban itu ya Blei ubangi ngi syakri hatu la da ki briu ken pechangi kin bishar yangi haga jingim jongi ka paman la kasngi hatu kin itu ne em ya Blei ubangi ngi syakri komba usim Darius itu ya Blei jong Daniel lengba ka jingim jinglong jong hatu kom kita ki biya trailam bat Blei ngilong ne em kin nongkit tin sim ukris syapting yongi kelalong kinong penjak burom ye ka kerteng ke jong Jesus Christ syapting yongi long kelalong kinong penjak burom ya utrai jong ka dingka lingkha utrai jong ka dingka briso ubulang Jesus Christ Daniel ujab ye ka kam ka bu utrai namar naladir ulasan ha ka jinglong mensim kumta balong kinong kit tin sim ki bajab kadawa yang apa je pi bangin yit shwai la di ningkong hatu ngalasan ni em ha ka jinglong mensim la da em
kabangi don kam ban le kalong penlut por shwa Shipor Bad L'U Nongpynim. Penlut por shwa Shipor Bad L'U Nongpynim. Barhabala san ka jing yadai Bad L'U Nongpynim. Ngin san he ka jing long men sim. Barhabala san he ka jing long men sim. Hangta ngin long ki nong ti kit tin sim ki bajop. Hangta ngin long ki be trailem Bad Blei ki bajop. Kabar kum ki be trailem Bad Blei. Kadawa yangi bangin don ya ka jingkit kle responsibility. Kum kita ki be trailem lani kum kita ki co-workers ki jong Blei lada habang ya trailang batno. Habang ya trailang batno la kmi lenti yangi bangi dai bandon ya ka mensim jong ka jingkit kle. Ban pendep ya ka kam ya ka balasyan ya hangi bangin tray. Kum kita ki be trailem Bad Blei. Kadai ka kamram ka jonga pat jong pi bangin long ki nong sumar bat ban penroi ru ya ki ki ba Blei ula ayange. Kadai ka kamram ka jonga pat jong pi kum ki be trailem Bad Blei. Bangin don ya ka jingkat kle bagadai sa ka kamram ka jongi ban penroi ya ki ba Blei ula ayange. Kadai sa ka kamram ka jongi ban penroi ya kata ka gospel ka jong Jesus Christ. Gospel Mathias kal nang ba arhusan dekot ke ba khatsau hadu ke ba laipo kay tu angi sepang uta ukenrat uba bitarno ya uta ubreu bu diang shitalen uta ubreu diang shitalen bat kay ke ba ulek kalong ulek buri ulek tap ba khendo namar usyap tiang ba uta ukenrat jang udai ubadom te hanre anda ba ukenrat ulawan ne ketika jinglet jang ulapan jing kane une ubriu namar ba shimla penroy ka talen nga jang ukenran ula ai ya ka bainong ula ai ya ka bainong ha ka baula de ban syarai penrem no namar ka jinglong jai pede ka jang namar ya ba don ya ka mensim jong ka jingket kli ban penroy ya ka ai ka bala ai ki para bangai ba kadai ka jingket kli jong i kum ki nong kit tin sim. Kadai ka jingkit kle jongi kum ki be trailem Bad Blei bangin shim ya ka jingkit kle ban penroi ya ka gospel ka jong Jesus Christ ha ka ni ka pertai baro ngem la ban long kinong yalap baro ngem nang ban ya kren sermon baro ngem la ban long kinong tray mission baro ngem ya do ngem reus pa ban don pisang ban ya kershani kinong tray mission lani ya ki school mission lani ki wei ki benta ki kam jong ka balang Henry baro ngilapat ban long ki nong kit tin si mukres leng ba ka jing long ka jongi ka man la kasngi baro ngila ban le ya kani ka benta ngila ban tray ya kani ka kam ban long ki nong kit tin si mukres leng ba ka jing long jongi ka man la kasngi Joseph de ka jing long ba ha jong ka jing long ka ba ha ka jing shep tiang ya Blei ka pelong ya usim paru banong ngila ban shem ya ubreu kat une uba shong mensim Blei hao ngila ban shem ya ubreu kat une uba shong mensim Blei hao ki para bangai bait manga mapiru ngim hagani ka perthai ka ba ki breu ki pechangi hakaba ki breu ki pet shangi ki kristan dekaba kmi lenti bakin yo diang ai nangi dekaba kmi lenti bakin yo ai nangi ka jing hikai ka bangi la ban ai na ka benda jongki tungin shim na mar kata ya ka jingkit khli kum ki ba ya trailem Bad Blei to ngin long ka nuksa da ki jing long ka jongi ka baman lagasngi daki ktin ki bangi kren daki kam ki bangi le tungin long mangi kita ki nong penroi ya ka gospel ka jong Jesus Christ William Carey Wong attempt great things for God and expect great things from God le ya ki ba crown na ka benta ka jong Blei but kmi len tiru ya ki ba crown na ka na Blei kum ki para ba trailem Bad Blei kum kita ki ba trailem Bad Blei ha ka lingkha ka jango tungin ya le shitam
Banya le ye ki bakrau na ka benta ka jong Blei ubalong unong thau bat unong pelong jonga bat jong pi. Bat hangta ngiru habang ilala ban le ki bakrau ngin la ru ban kmi lenti ye ki bakrau na Blei. Go ki para bangait ba it nga khot jing ilang barok sisien pan. Bangin long ki baya tray lem bat Blei. Nama dailing ba jong ha ba jong pi. Dede ka jingkit klik jong ha ba jong pi. Ngin la ban penyar. Ya ka jing jan. Ya ka hima ka jong Blei. Hasla jong ni ka pertai. Pada hang tang ngin yo sngauri ka kentian ki bau Blei ong hanga ba rapi. Baha me usyakri uba baha. Uba minot. Haki ba kendian. Ngan bu ya me. Halor ki ba bon. Tu kilet syaka jingkemen. Ukan rat jong me. U Blei un Kyrkhu. Nakam ta ka buram jong o. Amen. Ki para bangit biit baro sai sin ngim la klem da ai ngu yo Blei na ka banta ka ni ka khubor ka bai pastor la ai hap deng jongi ngi duai bo Blei unang Kyrkhu I pastor bat ya ka jing syakri ka jong I u Blei unang don rangkat bat I ka yeng ka sem ka jong I hi baro ban ngi ai khu Blei ru ya kini ki samla ki bel ai ka tu ka jing ruai hap deng jongi ya iwan rap da meeting do ba iban rap da meeting do u Blei unang don rangkat bat kiru u Blei unang Kyrkhu ba u Blei unang yalam ya ka jing em ka jong ki bat kiru kinang la ban syakri ya u Blei ling bagi sap bat kita len ki ba u Blei ula ai haki hakane ka por ngin poi sa ka banta bangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jongi para bangit biit baro sai sin ngin yes no ktilang ban yerwai ya ka jing ruai ka balai spa prapunyo ka jing ruai ka balai spa prapunyo ba hadin ka tangin sayo ya ka jing Kyrkhu penwai ka jing ruai ka balai spa prapunyo turai ba kamit kan sawan turai baro sistep turai kat badang sa umjer hapur thei turai dep turai kat badang syai kasngi hapok kasngi ba e turai ba kamit kan sawan bat jing turai lawai nginyarwai baro lai tri ki khot ka jing ruai ka balai spa prapunyo. Trei ba kamit kan sawan Trei baro system Trei kat badang sa umjer Haper thei trei dem Trei kat badang syai kasngi Hapor sngewbha Trei ba kamit kan sawan Bat jing trei lawai Trei ba kamit kan sawan Trei baro sisngi Trei habadang syai deng plan Syong thai kan wan him Ai ba man ka keliman Ei kendiat kan bu Trei ba kamit kan sawan Bat breu trei syum Trei ba kamit kan sawan Haper thei sngi pendem Kat ba jing syai kadang sa Trei ba sngi kan sem Trei hadu ba sep kasngi Jing sebam la syai syu Trei kat banang wan kamit Ba jing trei lakut sai sin para mangit u Blei un Kyrkhu pi iwei tu u Blei un isnai bandon rengkat bat pi leng ba jung ngani ka tayo hi baro ju ne ka por ngin sngewbha ban pdiang ye ka jing Kyrkhu penwai ngin nyawai
Hakabawai no to ai ba kajing it ba kajong Blei kupa. Kajing ai kajong Jesus Christ bo trai ka badap yang ya kajing im kajong i wei pi wei. Lembat kajing slok ba tiang ba pencet bor ka lam ka hikai jong men sim bakut. Kini kajing Kyrkhu bilang lai huwei Blei. Kina long ringkat ban ngi wei pi wei barok gitu ki badem ki ba mani me hakani ka ri kajong i pelang satlak jong ka perthairu. Nadu mentabat syeduk ibam jukut ru. Amen.